Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ha ka jingyay biteng ka Sarkar Uttarakhand ban khenra ya ki baba thok lani ki fake baba lingba ka operation kala nemi kilayobat ya khatsawngot kita ki baba thok bad don na pedeng jongki ki badai ki Nong Bangladesh ki bawan rung bian hapo uput usam jong ka India bad ki le Mynleh baba tangban yo shong riet ngen ha kanikari katkum ka jiathu jong Inspector General of Police Crime and Law and Order Nilesh Anand Bharane laithu bahadu menta kila dan 1000 san spa angon kiba ki pulet kila toket bat 6000 sis pa phrapu arngon kidai kiba ki pulet kila kem dang menta pat ki pulet kila yo kem sa khatsawngon ba kanthop ya ki Nong Bangladesh ki Nong Bangladesh kiba ki pulet kila yo kem kidai ki bala penkala kerteng Ïalade da ki kot kisla ki bathok bat ki buri ru ya kaniam tenrai jongki ki pulet kilab ba kita ki Nong Bangladesh ki penkala kerteng Ïalade da ki kot kisla ki bathok bat ki buri ru ya kaniam tenrai jongki bat ki ak Ïalade kumba ki dei ki Nong India Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwe kam de ka ba ba pinyo e ka license Pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in daga ba pi hap pan upload ru yaki kot kisla badan kam kat kum gajat jingkam jongpi Pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jongu lani ke district medical and health officer habro ke district ke badan Meghalaya latno tang ha is khasihers Pila banlet bed check office terekam jongki ka Commissionerate of Food Safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga Commissionerate of Food Safety Government of Meghalaya bat bala kershan daga Food Safety and Standards Authority of India